play ni kita baning kong jungis kalau nong kebar buai ada khot ke baning kong ada bakhan riu ha kata kapor unabot nong Jezreel uladon kawai kabris sowan ha Jezreel markhab kayeng pakidulan Wahab ke Samaria ha kawai kesengi Wahab ulaong ha unabot ai no hangai kabris sowan jumpi bangan yo pelong keper jureka namar bakadon hajan kayeng jonga ngan saai pli phi na kabri sowan ke bakhamba nilada pisngau bien ai ngan chusiu no da kapisa kat ke ba ka shongdor henry nabot ulaong hu ahab utrai ukhang banganom ai no hapiyak ya kanong temen jong phi jong ki kpa temen jonga diwa habula lej pai shalayeng udah kuslai bat bitar na kadau jong kata ka bau nabot nong Jezreel ulaong hau namar ulaong nganam ai hapi ya kanong temen jong ki kpa temen jonga ti ula thia agentia bat ula pai landet yala ka khaman bat tre ba mi ai henry ka Jezebel ka tanga jong u kalawan shu u bat kalaong hau balai ka mensiam jupi ka kuslai hadu kata phim ba mai eshu ti ula juba be ka namar bangala keren hau nabot nong Jezreel bat ngalaong hau ai ngan siu no da kapisai ka bri so wan jumpi nila da pis ngawit ngan nya pli bat phi da kawai pat ka bri so wan pen banula juba nganam ai phi ya ka bri so wan jonga hang ta ka Jezebel ka tanga jung u kalaong hau dai mapi basan syar ha Israel ki join watobam tudi but ai ka dono jong phi kan kemen ngan sa ai phi ya ka bri so wan nabot unong Jezreel kamta kala thok shithia kerteng Wahab ban kala shon mahori ki da ka mahor jong u nang ta kala pha ai shithi shikitemen kisan bar bakrau batri ki basyong ha ka shnong unabot ban kala tho a ki shithi ban bana ya ka jingsha jin it bat pensyong yu nabot kham hajrong ha padeng upai ba bat pensyong arngut kiriu klemran mar persya bat u bat ai bakin wanra ka jing mudui persya u da ka baong hilatem yo blai bat yo nang taring yo shabar balan thamau u hadu ba undayam kibreu jong kata kanong ba kitemen kisan bat bakra batri jong snong chung u kilale kumba ka Jezebel kala pha kitien ni ki banle kumbala tho ha ka shithi ibala pha shaki kila pan banai ka jingsha jen it bat kila pensyong yu nabot kham hajrong ha padeng ki pai ba bat kita ki arngut kiriu klamran kilawan rung bat kila syong mar persya bat u bat kita kiriu klamran kilawan ra ka jing mudui persya yu nabot hakmad utau pai ba ki ang unabot platem yo blai bat yo kumcha kila ring yu shabar ka snong bat kila len thamau yu pat kilalan tham yu ude ki mau adu bo undayam nang cha kila pentip ya ka Jezebel ki ong yaw na bot lala len tham mau ulayam ka Jezebel ka tanga ka tang shu sngo bo na bot ulalan tham mau bot ulayam ka Jezebel kala ong hu Ahab ki joj lej dakhol ya ka bri so wan yu na bot unong Jezreel ya ka ba tre ban ai happy da ka ba shuthiet da ka pisah namar unabot im shu ulayap tang shu sngawo nabot ulayap uhab ulayeng banlik sya kata kabri sawan jong nabot unong Jezreel banda khol yaka kaktien jong trai kasam gabasan ko trai to ngam e jing ut jonga to sya skor gi ktien jonga ko trai to ngam e jing ut jonga to sya skor e jing yam jonga kus jonga bat ko blai jonga ko try to ngam e jing o jonga memlong ublai bas ngubhai jing baman amdan nong pop uban ye khabat mi kiba kre kenom shlan hakmat jongmi ko try to ngam e jing o jonga ya kiba le ki kam baman me iben ya baro kiba kran lam ler me pindu ya kiriu thok bat ikiba thrang snam try ijli ko try to ngam e jing o jonga kajing pulian ang gospel bukod kat kum Matthews
ก็เลยนองกับบัสันก็ดึกฮอดไหลผู้ปราดูบัสาวผู้อาดจิสูละอองฮาลากิสนรันกิเลสเงาบาลาอองka khamat amar ka khamat ka baniat amar ka baniat ngapat nga ong api wat le persya euta ubasni henry ladaw no thap epi na ka ngap kaman tapan sya ha u saya ka wai pat ka ngap bat ladaw no upharep epi bat ushim no e ka sapti jong pi e wan mat yo e ka jangkop jong pi ru bat ladaw no pen bor epi man ket jingket shimer to ket armer to ai hauta ubapan ay na pi bat wat kan cha yuta ubapan kaliang na pi ka gospel jong utray